kajing thang pathari ki lum kabdan ki phlang ki brayam tang bakon ra kajing sni yo kamai mariang hang ka long ru kajing ma na kamta kalawai jong khon ban rio namar ba hakini ki lum la thung yi ki ding ki sit pat tang ru ka pandu yi ki phlang ki kanban ki bde ban long kajing rap na kamta khon ban rio le yi ba kini ki sni ki mapta ka jalai pha ka kajing thang yi ki lum haklang klang ki jaka bakan ni kajing thang kon ra ru kajing yap yi ki ding ki bla thung khnang lagi babun ki snong ba kam juru ki pat ba tang bakawan ra ka jingdu ji ki ding ki plathong handai ka panyap ru ya ki phlang ki kanbat bar ka pantar khong ru ya ka khandau kadi ka kata ya ka mai mariang ka kata ru ya ka rap ka yang ba kam juru ka kata wat ki jingri ki badi ban leng ba ki phlang ki kanbat na ki dikilum dinamar ka ni ka daw na ka leng jong ki nongrap apo West Castle District apo ka lama jong ka seng Neutral Farmers Union apo ka jinglam jong president ba lum lang khasim li kali ban ai da ka jing tho chau deputy commissioner da ka West Castle District ujori u ya ka ni ka jing thang pathari ki lum bar ki jaka khlau ban ka leng ka seng kala kanturu ya UDC bar ki bod district ba ka di ban wan ra no de ki an ki kendon ki perkhing khnang ban khanglat ya ki brio ki pathang ya ki lum bar kumru ya ki jaka khlau